Katanat jong kokoit kakia West Castle District menta kasngi glayo man rakhe ka wall malaria de da ka jingelang ka bala penlong hapo ka opes jong ka DMHO hanong stony hakani ka jingelang laidon langru u Dr. R Lalu District Malaria Officer West Castle District Riu bit lang senjeri District Vector Borne Disease Consultant West Castle District but uban care don bor Karbi Snop Zonal Entomologist nong stony zone West Castle District kapang peneng jung gani gijing rekhe kalong ban penpoi gani gijing pang sa gijing pendu jaj sisendon ya kabala tibru kum ka reaching the zero malaria target u Dr. Lalu ula ajing percaya ka babnia bha halor kani gijing pang badru ikilat jingeda Kubli sibun fi bara ngawan ra ipi yang ni ka kubor na office jong u district malaria officer West Castle district kum sibanta ban rakhi ya world malaria day arja afway an bata ipi kendiat sang jingpang malaria bat kumno banya danaka ka jingpang malaria lane ka kisho kadai ka jingpang bapin saphyang di skan perjong ketei kibangi ai keteng ki anopheles mosquitoes bat lada am shimkhia kala ban poi shadoka jingyabru kita kishin jong kane ka jingpang kilong ka jingshitmen sukriat thakli thamet lani sampre lara pidon kini kidak kishin phila ban lek pha test ban yo jing sumar naki hospital ki CHC ki PHC ki sub center bat naki asharu ki badan haman laki shnong ya kini ki jing test bat kini ki dawai ka sarkar ka IA bat dan kam ban siu kanu ka jing siu phila ban yada na kani ka jingpang ki brief shimen kila ban yada na kani ka jingpang da ka ba phong ni ki sopti ki bajorong ti ban lai na ka jingsha kan tha na kini ki skan projong phila ban dan kam ya ki musari hakapor menmet aba thia ngim dai ban island begini ki skan projong ki bikin wan ki bikin roy lane bikin yo ban rong hapo ki jingi te kawai ni ki lenti ke bang ni la ban le ban duna ka jing roy jong ni ki ayu jong ni ki skan perjong kadai ba ni ban pe bakinu ki tiar ki bang ngimpen kamsho lane ki borti kini ki tayar lakino ki bilor kim dai ban lang bahak kini dicakap kilang kini kiskan perjang kilaban khapeleng bat kilaban kham roy natang ini ban pe rupa haki pung nagi penthak ba ki wadu ba kinala ba kam dei bandan padat jinglang kam dei bandan jinglang ba hang niru kini kiskan perjang kilaban roy ni dei sakawai ka kadenti ni khamtam sini West Castle bangi kadai ka kadang dei ka rural area na jakan nong kedong bun ki beri ditang dan kisem masih kisem CR dan kisem seniang ni dei ban pek ba kini ki kisem ki bangi ri kini ki marat ki dei ban dan kham jingai na ki yin ma because mentang ni hapo district jungiru ni la sedang ban yo kini ki jimpang te bangi khon ka ba thamai ka Japanese encephalitis ka ba uni uskan perjong ushit khambon ha kini ki ni kisem seniang ni kisem masih ma te kino ki brio ki bayo ya ni ka jingpang lani di kidon kani ka lagi ni kita kishin kum ka jingshin kila ban yo kumang pi kila ban yo igini ki dawai ni PCC kidan ki staff jumiru ki bangi khat kita ki surveillance workers ki balek chaman ki shnong ban tesnam te kidan ki shnong hang ne po West Castle ka mo shnong ni samsuri sauspa kidan sauspa andre punyo tli gisnong hakaba nakajing jing test malaria ngilap ka khambun malaria hakini ki penai banang dep ila dep sam ki musari kini ki musari ki musari ki ba phiyo na yo ki musari ki ba kham kapang ki bala we dawai nangta hadin bala da we ini ki musari ki dawai nu skan perjong la da udem ka musari yap no ke tinamata kani ru de we galat ka ba ni banyada na ni ka jingpang so wei na kalat ka ba na ka po ni ka department jungi ru ngi le nei ka dei ka ni ka kidon ki do kha
ki mengikut ki dokha yang busia ki ba ni shit pelat ki penthor ni ki nala kini ki dokha ki shit ba mi ni ki peleng jong ni ki scan perjong ken te kawai na kani hang ni po west castles ni don kawai ka hatchery ka di ka jaka ka bangi ri ni ki dokha ka badan ha nong daju an nang tu bane ni lek pelat ken kini ki dokha keleng ki shnong ki badan ki ba khambu ni kani ka jingpang tiki asa jungi kumbang ipi ki don ki shnong ki ba ki le ki test nang ta ki surveillance workers jungi ki don te naka liang jungi ni isu ko aban penting ki pai ba wat hani ka por ba ka bun ka covid nei an ka wei naka dak kishin jong ka ni ka jingpang covid ru ka dei ka jingshet lara ki brave ki yo jingshet kimli ban perkhat bai ba ka dei tang kata ka jingpang covid ni jingpang thamai Hendring ini ban perkat sepang kani ka jingpang malaria ru an kani ka jingpang malaria ka dega wei ni ka jingpang di basir kai ha lada ka jingdi dawai na ka jing yo jing sumar kam dei ka ma kloy kam dei ka bran bunsin ki breu ki laban khla because kuming yu yang ni hapo west kasil jungi uni u jingpang malaria u bakam bon nei u de utau jingpang malaria mengi khot u wei plasmodium falciparum Uni plasmodium falciparum udai untuk yang jingpang ubapenyo ya ketuga jingpang brain malaria an bunsin ki brio tadi ki yo ya ketuga brain malaria ka haktin medical ni ka prognosis mod ka amin ka lara ubrio im ka kham jinjar ni maka nga ka pat ki pai ba ro ki bi ni ka message ba wat la ka di ka por covid ru ni dei ban perkhat ba dei la dei yo jing shit ni ban perkhat ba kala ban dei ka jingpang malaria ru te manta ban nga ni don i ba bit injury ba dei i National Vector-Borne Disease Control Program Consultant jong West Castles te don ru i ba banker le i dei i district entomologist i dei i ka kam juki ka dei ban study ni kon wat ni entomologist ubadai ban pek ni hapo anong zone bab na bantai nga ban pek benya ya kini tiskan perjong ki bakit ya ki jingpang kum ki vector-borne disease ka control ya ka malaria bat kum juru ya ki Japanese encephalitis bat dengue bat la bantai nga kini ki atli district ka we ka dei ka West Castles district bat ka we ka dei Southwest Castles district habangi pet ia kan ni jingpang malaria kumbang la lam prang di sabanya kalau makan ni jingpang la saprang da ki kiskan perjong ki bangi khat ki female anopheles la ni kita ki kiskan perjong kan thai ki badai ki anopheles bat kan ni jingta jong ki kiskan perjong la ki ket ni ki jingpang ki ba ni shen na pandang ya ki dia vi kawan ra yu breu bat ni yo jingpang bat open kita kishin jong ka jingpang malaria ku jing sheet mat ka jing sheet mat ba ka jing saat mat but kidan bunca kiskan perjong apa ni le kan jing puli ka jing ya ka jing wat banyak ka jing kiskan perjong kidan bunca kijan kiskan perjong ki ba hakwe ki banta jong kari jongi ba hakwe ki patheru ki ke jingpang malaria hanrei ha ka jing puli jong ki ka dukan ni ki start Kishamba Southly kiskan perjong ki bakit ya ke jingpang malaria hakan ni ka thain lam ni ki jongi kan is ki jongi bat kumjuro hamai khalia bat kita ki long ka u anopheles virus u anopheles minimus u anopheles fluviatilis bat u anopheles culicificis kidi sauca kiskan perjong ki ba wat hang ni hapo West Castles bat Southwest Castles ki jongi u ni syam ni kiskan perjong kini kiskan perjong kumu anopheles virus ni syam kambon hang te hapo mau kumbang ni syam ki mencem sinam ni bagi kes ka kam ki te bal hapo bangi let ban le survey ni syam pon ni anopheles virus la da ni pe uni anopheles culicificis bat uni kan uskan perjong ukam dan haki babon ki benta jong ka West Castles bat la da ni pe ya ka jing don jong ukam bon hang te ki tan sha lang haki bok chung hang te po riang dim ladang i phai uni jing uni scan perjong anopheles fluviatilis bat
Yo ni uskan perjong ho ni siam ka tu ka ni haki benta jongka West Coast Hills ko mande po siya lang. Hari bakam bon uni uskan perjong pat ni siam hang te ha po rai ni kor. Bar uni uwe pat uja di bakhadu uba de u anoflis minimus uni ude uskan perjong ubakit bakam bon uke de kan jingpang yang uni jingpang ba de u plasmodium vivax. But akajeng wat banyak akajeng ni uni uskan perjong ukam bon hang kita gi tan mairang blok ko bagi kenrut hagi jak hade po dongki ingdin kini ki south li ki skan perjong ki paket ki jingpang ki jingpang malaria hang ne po West Coast Hills ke chongi kini ki skan perjong kembala lampang ne bagi kha hagi ni ki pentak keba mo la ki kilang hagi ki pentak keba ki kha peleng hang tu nang ta ki kha peleng hagi si ki kha peleng hagi sela lada gile haki klau betal chingi lada ki lang haki kenjas la hang turu ki kapeleng kata kade ke jaka ke bak kapeleng ki jongki bat kadau ka jing pelong yaki batkin karoi kade ka jing saat jong ke jaka lada ka kam saat ke jaka kamut kini skan perjong ru ki kamroi bat hakinu ki jaka hakan ka por bakin skan perjong ki judat yu beriu lada beriu ulek sha klau namar bangi tip bakini ki malaria vector pengi amma kini kamlong ki kam atrak yu beriu ki kam dat yu beriu bani ki weipat ki janjing tham ti lada beriu ulek haki klau ki betap kum hagi nong kendong mo ki let ban rap lani ki let ban tre haki jaka ki jongki haki lengkha ki jongki haki ni ki po haki ki jaka ki kiniskan podong ki judat lani lada ngi dan wat hayeng ru lada udan haki kam rakyat ki jongi haki yang ki jongi hak pon men mer uniskan pejong wujudan bat kumjuru ni syamba ki bobon ki jaka hang ni apo West Coast Hills bat kumjuru asal West Coast Hills ni syamba ki yeng ki jongki ki brik basa ki adan lang bat ki marat kamtam haki ki jaka boda kimla ban ya jengai bat kimla ma ki bobon ki jirin jinduk jongki long ki satu haki brewa bat kapelong ki ba kin ya jan bat ki jingri jinduk jongki bahkan ni kapelong ba ka jing kajing sapiang jong uni u kajing pang ka kham kloi but ki ai pat ki jing yada lungba ki ni ki skan perjong kan ngiju ai jing hikai la ni ki awareness ki priu ba lada ki let's ki lum ki wa la ki le kan ka ba ngiju ai ki ngiju pen sungthu ki ba ki ban phong ki sapti ki ba kham jong kti ki patlun ki ba kham jong ki ban yada kham tam ki ban ta kam net namar ba ladangi phong ki ba kham kot ka pelong pa dius kan perjong bon yo ban dai kam net ban ta kam net perjongi baru ngiju pen slor ki brio ba kum kini ki alalai ma ki masuri jong bala sam da pasal ka ru ngiju pen slor ki brio ba kin thia ka por men met baru ba kin ra shaki lingkha ki jong ki namar ki ba bon ya ki nong rap ki jong ni ma ki ju ka jingim jongki ka dei haling kha banrap ting jupan slow ki bakin ra haki klau bakin jaka rap ki jongki ba ka pon men mir bakin nom klet bakin thia hapo ke mosri ban yada na kini ki skan penjong balading bat kitu ki we ki bri ki we ki jaka ru ki bag kim yo ikini ki mosri sokar ki dong ki jaki banta ki pom yo andre ni pen slow ki ru lomba ka ka message mak min ip ta ka lomba wat kitu ki masuri ki bangi thiet na yoru kato kala ban kaya rap sibun ban ya dana kan ka jing da juniskan perjong teka weru ka ba la lampang meneru ba kini ki IRS la ni kata ka DDT combustion ni sa than jongi ki ong ba ki jing senret chikan na ni ki jing seret da wai man mo ki DDT kumbangi ong baka deka IRS la ni kata indoor residual spray bangi shu senret pe tang hapo ye om sabat kani kajing senret kadau kalong ban yada yakini skan perjong ban light na kajing shong jong ki hapo yeng jong kam tam haki kam rathia ki jong ni namar ka pod men met lada ki don ki skan perjong ki dam haki ki krum jing thia ki jong ni haki hayeng jong hapo yeng hapo men ki la bat ban dat yu bre bat kin sapria kani kajing pam but kumbala ong mene ba ka we ka lat ba kini ki khendiat snam ki bala lai ki sedang chan kade kani ki jing pelat ki ro khang kombosia kumbangi apo West Coast Hills ni don kombosia finish ya kumbala isai la lamprang mene ba kini ki do kharu ki rap sipun ban penduna ya ka jing don ki skan percong but kumbangi tip hi ba haka pertai ba ko imta how news nam ajar athwe
niti baka team jong kanika world malaria menta kalong ba reaching the zero malaria target lani ka thong bangin kan jo syata ka zero malaria bat ni karparu yaki pai nong song shnong ki yaki breu ki ba yo I bat bio snolong ba kan ka khubor ba ni ban shim ban talang bat ka katana jong ko kya lambat ka department ke jongi bat ni ru khnang ba ni la ban rat dang khong ya kan ka jingpang malaria bat ru bangin bot yaki kendon ki bak sarkar kala batha ini bangin lai kham tam kan ya klam jingpang COVID-19 ko